artificial intelligence na kabanta kajing pendon kam ba man kasngi. Artificial intelligence for everyday use. Menta kajing pak kubor ha ka WhatsApp, kajing shnai ki durki ki balingkot ni ki reel ha Instagram, lani ban yo e ki jing nang jing tip shapang ki e ki bathamai ha YouTube, ki la long ki jing malian jongi ha man la kasngi. Henry hato pitip, pabaro kini ki rensan menta ki la kan top lang e ka artificial intelligence AI. Hakane ka durki ngin pet kumno kini kitiar ki pensuk ni ki kam jongi kum ha ki jing tho ha ki jing pen kelak tien ha ki jing shna ne jing edit ikidur lani ban ha ki jing pen krea ya kasngi jongi. Menta tungin isu thu bha kumno ka AI ka trai kam ha WhatsApp. Tang Maria play ka WhatsApp pinyo iya ka lat ka batho ask Meta hajrong. Hang ni pila ban kali ya kanu ka jing kali halor kanu ka phang. Kum kanu ka jing tip ka jing ai jing mut lani kanu ka kam ka baret ru kum jo pila ban kali ya kani da ka bashu type lani tho lani da ka bashu kali da ka bashu kran lada pidon ya ka dor jong ka aka kum kamar ka jaka lani ka sla jing ki jing tho pila ban sam ya ka dor ha ka Meta AI bat kali ki jing kali ki bia dai halor jong ka om tang kani Henry ka donru ka jingjit ban pendan kam ya ka Meta AI haki WhatsApp chat. Ladai perlok jong pi ikeli ya pi kumno ban let na Jaipur sha Merut bat pimtip ya ka jubab pila ban chu type dan ya tho @Meta AI ha ka ju ka chat bat keli ya ka ju ka jing keli. Pin sayo marmar ya ka jubab na ka Meta AI. Ka Meta AI kam dan tang ha ka WhatsApp ka donru menta haki wei ki rensan jong ka social media kum ka Instagram bat ka Facebook Messenger. Da ka ba klik lanin yon ya ka search button ha Instagram kan pen ya ka ask Meta bat pila ru ban ya keren bat ka Meta AI ha Facebook Messenger. Menta tungin ya pet ya ka email harum. Hapo jong ka ki pau ka tu ka ni ki jing ai jing mut ban reply lanin jubab ki bangi khot smart replies. Kini gijing ai jing mut la penmi da ka Gemini AI. Ka Gemini AI ka de ka tiar artificial intelligence na ka Google ka ba kum ka Gmail ka ba pen kham suk ya ka jing em jong pi ka ba man la ka sngi da ka ba pendon kam ya ka AI ha ki weiru ki den san Google kum ki ka kam jong ki AI ha YouTube ka long ban ai jing mut iki dor ki ba ya dai dor bat ki dor ki ba pidang shudap pet. Ya ka AI ha Google Maps la penwan dur bahkan pen iya pi ya ka lenti ka bakloi tam. Ya ka AI ha ka Google Lens la penwan dur bahkan itu iki dur bat ya rap ya pi ban pen yo iki jing tip ki bayadai. Ka kam jong ke AI ha ka Google Docs ka long bahkan sngut ho iki jing tho jong pi bat ai jing mot iki kentien bat ki senten ki badai. Pila ban kun thop ya baro kini da ka bapendan kam ya ka Gemini AI app na ka benta ban kam suk shu ha bapendan kam. Nang ta shu ka AI ka la pensuk shibu ni ki wei ki jingja ki ba man la kasngi kum ki chatbots. Ki babun ki company ki pendon kam di ki chatbot AI ban aya ka jing shakri na ka benta ki nong pendon kam. Kum ka nuksa ki yo ha ki internet ki pendon kam di ki chatbot AI ban kam pen bahaya ka jing sham ki nong pendon kam pat ban ya rap ru ya ki. Facial recognition. Ka AI kala ban itu iki dur kman kani ka kor ka day ka basya iki katu kani ki mobile phone ban play ka phone da ka bashu scan ya ka dur jong pi. Speech recognition. Ka AI kala ban sngut ho ya ka sur jong pi kum ka nuksa pila ban tho ka Google da ka basyukran. Ya ka AI la pendan kam bun sien ban yo ki jing tip bathamai bat ban sngut ho ya ka jing mut halor ka phang. Henry kalong ka badan kam ban kan mau ya ka wei. Barabor pet ru na ki wei de ki telong. Pet iki durki lani ya ki jing tip ki bala ban shanya bat bishar banya shwa ban shimrai. Hakan ya karukom penla ban pendon kami ki jing tip ba piyo na ka AI hakarukom ka badai bat basngan. Hadu menta ngilay yo I ba ka AI kala ban pensuk ya shibun ki kam jongi ki ba man la kasni.
Henry, buah ka jingmut ban perkhat ya ke AI kum kan nong yarap jongi, kum kan noksa, haba pito email, pandan kam ya ke AI tang ka ban penbet iki jingmut jongpi, ban ya ka basyan ya teli haka. Hagan ya kerukom ngin la ban penrenti ya ka jing perkhat, bat ya kisap teri kam jongi. Ti, pi ap saya ke AI mentah. Sedang no, ban mat ya ka jing syam jongpi ling bagi kor kibor ka AI, Henry da pikir artat.